Ka Khasi Students Union KSU Delhi Unit lyngba ka jingïatreilang bad ka Special Police Unit for North East Region Punar ki la lah ban pyllait ïa ki arngut ki khynnah kynthei Khasi Pnat kiba la ngat ha ka jingriam jong ki nongkhaïi briew kiba thok da kaba kular ai kam. Kine ki arngut ki khynnah, iwei iba dang 15 snem ka rta bad iwei iba 18 snem, kiba dei na East Jaintia Hills, Meghalaya. Katkum ka jingtip, la ïalam ïa kitei sha nongbah Delhi da iwei i paralok iba dei hi na Meghalaya iba la treikam ha Delhi khyllem ka jingtip ne ka jingbit ki kmie ki kpa. La pynshoi ïa ki da ka jingkular ban ïoh kam kum ki nongtrei hapoh ïing. Haba la poi ha Delhi, kine ki khynnah la ïalam pynban sha kawei ka spa ha Haryana. Hangta la pynbor ïa ki ban rung sha ka kam khaïi dimet. Namar ka jingsheptieng, kine ki khynnah ki la ïoh ban phone sha la ïing bad ka longïing jong ki pat ka la pyntip mardor sha ka KSU Delhi Unit ban pan jingïarap. Ka KSU Delhi Unit ka la pyntip mardor sha ka kynhun Spunar lyngba ka jingïatreilang bakhlaiñ ka KSU bad ka Spunar ki la lah ban lap bad pynlait luid ïa kine ki khynnah na katei ka jaka ha Haryana. Ka KSU Delhi Unit ka phah ka jingsngewnguh sha baroh ki dkhot kiba la shim bynta ha kane ka kam ban ïada ïa ka jingim briew. Ngi phah ka jingsngewnguh kaba kyrpang sha i Ma'am Sabrina, ARC Meghalaya House, namar ka jingïarap ba ryntih, bad sha i Sir Nabam Kunte, Joint CP Spunar, namar ka jingïalam kaba nep. Nangta ka Union ka la ai burom ruh ïa ka jingshlur bad jingtrei shitom jong ka kynhun rescue team jong ka Spunar kiba la don ha madan ban pynshngaiñ bad kitei ki long u Sub Inspector Ngalung Wung, u ASI Nawin Kumar, u HT Satish Kumar bad u W/CT Larin Luni. Kane ka jingjia ka long ka jingmaham kaba khraw ïa ka jingma kaba ki samla jong ngi ki lah ban ïakynduh haba ki leit wad kam wad jam shabar, la ong ka samla Marbiang Kongwir, President ka KSU Delhi Unit. Ngi kyntu ïa baroh ki kmie ki kpa bad ki samla ban long kiba phikir bad kiba sumar bha na ka jingpynshoi ki nongthok kiba kular kam ban ïoh kam. Ka KSU ka ïeng skhem beit ban ïada ïa ka bit ka biang jong ka jaitbynriew Khasi ha Delhi NCR. Ka Union ka dang ïatreilang bad ki bor sorkar ban pynbiang ïa ka jingpynshngaiñ bad ban pynpoi biang ïa kine ki khynnah kynthei ha la ki longïing hapoh Meghalaya. Ka seng ka la ai khublei ruh ïa u Ma Kyrmen Shylla MLA ba la ai jingïarap pisa na ka bynta ka bai flight ban pynpoi ïa ki sha ka jylla.